khlem poi pyrkhat bad khlem lah ban mutdur ba na ka jingïashrut bad u Bah Deng Dohtdong, u Bah J. Synrem u la shah khot ha ka Chwa Syiemlieh Film Production ban ak ha ka film Student Bangalore ban ak lang bad ka puron ka Shirlin Khongwar. Ka jingpawnam u Bah J. Synrem ka dei hadien ba u la ïashrut bad u Bah Deng Dohtdong tang namar ba u dawa pynmap na u Bah Deng namar ba u kynthoh ïa ki nongïalam balang. Da kane ka jingkynthoh u Bah J. Synrem ka la pynkhluit ïa u Bah Deng Dohtdong kat haduh ba kine arngut ki la poi sha ka jingbyrngem markylliang ban ïashoh shisha. Ha ka jingshisha, ka Chwa Syiemlieh Film Production ka la khot lang ïa u Bah Deng Dohtdong ban ak kum u gang ha kane ka film Student Bangalore. Hynrei namar ka jingbun kam um shym la ïoh ban ak shuh. U Bah J. Synrem u la ïoh ban ak nyngkong bad ka Shirlin Khongwar ha kawei ka kamra. Shuh shuh ka Chwa Syiemlieh Film Production kan wanrah ruh ïa u Bah J. Synrem ban ïashoh bad u Phira Dohtdong uba dei uba la shim kum u tyngshop lamkhmat. Haduh mynta ïa ka film Student Bangalore la dep shooting haduh 60%, kaba dang sah mynta ban leit ring dur sha Bangalore, ka jingrwai bad ka jingïashoh. Ïa ka film Student Bangalore la pynbit pynbiang ban ring dur da u Bah Elbes Thabah.